Kajingjor ki kam sneo ha kajalla kat banang mi kisngi khamtam ha kabay day bat ka kam tu kam thiem kala long shisha ka mat ka balakta ya ka emlang sa lang bat ka ba kambo jing ma shu shu ka day baki brio ki balle ya ka ni ka kam kat nang mi kisngi kila nang yo shu shu ya ki bot ki ba haru kam banle ya ka ni ka kam dang ha kini ki khendiat tayo baladap nakal yang usulong mil ulala ban pen i ya ka kubor ha ka bay day ba ka jingsha luti ki brio kat baki dang shong kali kamai dak ba sha pen shot tendap daki dawai pen buat ka bala pen long ru ya ki ba pun ki nong shong snong bandon ya ka jings ir men sim kumbal tip hanong ba shalong ki don ki kin hon ki ba pet perman ya ki nong nya kali kamai bat kumta ban sngo thu kham shai halor kat nu ki nong ya lam ki don jing tip halor ki para nong nya kali kamai na kalyang uslong mel ula yo ban ya kran bat ki noy lam ka senjok ki nong nya taxi sor bat khapsor bat renja taxi service association Hakajingnya kran bat uba kemen kong lang u presiden kesenjuk ki nongnya taksi sor bat khapsor ula ong bakum ka association kala don bun ngot ki nongnya kali kamai ki balong ki dekhot jongka da ka bapen pau baki dei ki brio ki biang sudah ula ong baki brio ki balle ye ki kam sneu ki dei ki bapen dan kam drugs da ka bapen pau ru babun ki nongnya kali kamai ki langop hau new jingdi penbuat Nalor kita ulo ong ru bakal long ke badon kam ban yamir jingmut halor ke ni kemat bat kumta nakaliang ke association kan sepen baik ban shong no da ke jingyalang. Play ki pejba roba hadu mentar ki pejba ki dang shong hi ki taksi ki klem le dom ne le ben yingi ki shong be ki taksi jungi ki klem i no yingi dengan ai play shai ki pejba long ki pesenja jungi ba ka ai kamai ki ji yingi te kini ke jingja te kelapin solusi bahai ini nga kum presiden ka sunjuk kinong nia taksi so kapsor nga diaw bha kala sung ta bahaya kani ka kam bala lek ni kina kini ginong tu ndai su ki driver kini ginong tu kinong lute ki bala plan bha la full plan ban kumno ban lute iki passenger te ani ka for nga ko ban karpat swa iki passenger hi kidai ban song be kali line ba kali lain kadai ka jung Kristen abadan ha Kristen ki driver borok ki itu mark yang itu iwe te passenger ki itu ki try snong bai song di kali snong entah hot kidan ki jaka ki khab ba umyo re nan stand hi ap song kali running te haba fi song kali running so bha ban page bha ki driver bai long kumno man kumno kadur kadar saya song pan om ban su song blind bai itu kat bayo kali bat hakan ni ka juk punta bai kirkilot borok wa ban lek loy ban song kolai ki song bai kali running ngam khang re ban song kali running tamba pait pukho ha abadan ki kali stand song bai kali stand ha jaka ba umyo ki kali stand to song bhai ba ki kali running nei lai ya kata te hoi wa ta ka jingkli jung fi ba ong tai ngi dan ne am ya kata ka jingken ngan batai fi kani ka jingken kan ni ong gum no ha ba ki boro ba mi kini kinong lute kinong tu kidei boro kinong di drugs dah om ba dei kinong di kiat ngipat julap menom noro ba kitu hitam andai dei boro hi benta nong tu hi kidei kinong di drugs nam laban len ki driver ki bon balangop ne kini kena samla jungi bon ngun ki balangop ha kani ka kam hoi ki li bela caka ban pendap penbiang hing sem ki pendap ki penbait ki penhoni le de kim sung thu ki jingjar pada te hakani ka por ngan pensai fi kendiat ka drugs ka barem kam yo da ka bas tingkar bat mendap hire lada pinthit tang lai spa tingkar boro si kumno ki dan kam be dike 6000 khasan spa ban penhun pendap ya le de te dawa kamai kali fimla da ban pendap ya kan ne tio la jorong ti jam ye hani ka por te ngakarpat iki try kali ro bahwa filatip u driver jung fi banyak kali jung fi u dei u badi drugs ngobha banyak kan tight no but ai ki driver babha but tip breuti blay ai be akti jung fi baga kamai jung fi ru kan kyo but ka kali jung fi ru kan ne but ma fi kum try ru fin light nakano kan jing khamran hadin habot hadin bagi lap ba oh ki dan taxi driver ba ki drugs or dan taxi driver ba long ta halas pada ngat mano hapo ka khashari ying khashari ngat utrai kali dia kan ga por nga karpat iki try kali smobha patman iki driver jong bar ka jing dia te khamtib ha ki police department hi ya kan ete kanong ki driver ki ba di drugs kanong ki ba nong di kan ete bro jing khen ki dan hagi police department te ha kan ni sunjak fi de ya tu fi ya itu thao ya ki try kali we lani driver lani ki driver ji wanya kali fi tu ne bi we dan ni assistant
dengan batai saya fi ne ho ngibun ba mo ngibun ki driver dan hapo association jungi dan tambah kiden ibrio ba baik sudah ngim pediang re hapo association jungi ki bro ba kim nang man buram ilade abagi nang man buram ilade ngim ju pediang re hapo association jungi Kumaga nunggu association pigiatan. Nung try kali ba driver kami. Thalai ngawan cengkeng kelabun pelan nang unsur balik ke association do badan hapo kedekat bapura jungi kadan hadu arpo art liki association bat kipat long dekat badan sa support liki unit Hatu apa yang kini kijing jana ya hatu ka kai kijing perkat nak kalian kasian hatu kan lum ni kata ban pek ban kikot kisla ban pek perman belum itu manu kita manu kita driver kali apa itu kan. kadai ba kata kajung ong jufi ngas mo bala dan kam hi ban le ya kane tabai nakal yang jungi naka association hi jung kasenjok ngila da bathal pa ya baro ki unit lojong ba kin pek iki driver lojong hapok unit lojong Nakaliang uba RF Remboy u General Secretary ke Renjak Taxi Service Association ulaong bekum kinoyalam ki don ya ke jingi thu ya laki para nongnya kali kamai nak ba pen paru ba ki don ke ba prapo ngot ki bla yo ya ke jingi thu nak snong bat kumju nak tenat penyat traffic ya kata tengam jaga exact number ngamla ban batai te kidon hi kiba kamai kali lajong kidon kiba kamai dari kali jong ki malik itu sebelah Kemut kalau mau piye itu lut ikini driver. oh la itu kini baru kita driver kita position la de register hapo jong senong bad jaga traffic branch ru la itu iki Anta mereka kan nung mut rai dan. ya don ya mentahi ya don prapo plus Hanyirian za. tangin nang area kita hapo jong bekeduk hapo setri jong hapo jong ka position tingi tapi sunstar Atau kadi jing sisa kata kemudian biaya nak kali yang ni mengkasih atau kadi jing sisa belum kita batak siba dia. ya kata melak balen kidon buat mangi driver apa ngiya ni kamai ngiya showroom seneng yo ida yo ubru ba kerni agadi ngimtip law di drugs yo rebensin hi long badi drugs kami thu hi kedor balong gumno ubadi kian ulong gumno long bensin long ipai ba ro lengo teng kila kedor driver ubam isan ni asu pensiong ru kitang kalong kata rekom Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.